Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Lam dei kaei re kaei kaba pynwit, kaba khring noh ruh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Don kato ka jingjia kaba nga shu kynmaw malu mala ka story shaphang uto u kpu hyndet, kpu hyndet. Long ba uta u briew u ïakynduh tang lyngkot, ngan shu ai tang i phang. U ïakynduh ïa uta u angel, bad uta u angel u ong don shibun ki kpu, uta u kpu hyndet shatei sha bneng. Bad uta u ong, uta u briew u ong, tang nga sngew kwah man. Bad u ong, lada me kwah, bat ïa nga nangne khak, bat skhem, wat pyllait, u ong. Bad uta ruh u la kular, ngan ym pyllait, u ong. Trai, u bat, u bat na syngkai ne, u bat na met, kat na ba long bat. Bat thiaw her uta u angel sha jrong. Bad ynda la her sha jrong, ta ka jingmut jingpyrkhat jong u ka shu kynmaw beit tang ïa uta u kpu hyndet. U pyrkhat ym dei uba rit, ym dei uba heh, ym dei uba khraw, ym dei uba kumno. U pasiaw ïa uta u angel na shkor ha jrong suiñ. U ong, uta u kpu hyndet dei uba heh. Uta u angel um pat lap jubab, u ong kynsan kynsan, u don katne. U pyllait war ïa ki kti la jong, klet ïa ka jingbat. U klet hi ruh ba dei ka suiñ. U klet ba u don ha haw haw. U klet ruh ba tang bakla la ïap. Klet ba tang shu bakla tiak la ïap. Kaba ka jaitbynriew kaba klet ïa U Blei. Ka jaitbynriew kaba klet ïa U Blei. U Syiem David u rwai ïa kane ka jingrwai da kaba u ong, ka jaitbynriew kaba klet ïa U Blei kan poi dujok. Ka jaitbynriew kaba klet ïa U Blei kan jot. Kan jot. Para bangeit ba ïeit, ka jaitbynriew Israel ka dei ka jaitbynriew kaba tip ïa U Blei, hynrei bun sien, bun sien ka klet ïa u. Bun sien, bun sien ka ïaid lait ban leh ïa ka mon jong u. Bun sien, bun sien U Blei u shah shet kylla ha kane ka jaitbynriew. Ka jaitbynriew Khasi jong ngi ka dei ka jaitbynriew kaba la tip kum ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Ka dei ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Hooid, ka long kaba shisha ba U Blei u ïeit kyrpang ïa kane ka jaitbynriew Khasi jong ngi. U da ïeit kyrpang, u da ïeit katta katta, u da theh ruh kyrhai ki jingkyrkhu. U da kyrkhu kyrhai ïa ngi ka jaitbynriew. Ha kiwei kiwei ki jaitbynriew don shibun ki briew kiba ïap thngan, kiba ïap thngan. Ha kiwei kiwei ki jaitbynriew. Hynrei ha ka jaitbynriew Khasi jong ngi, phin ym shem ban don ba ïap thngan. Ki lah ban don kiba ïap tyrsaw lehse hangne hangtai. Hynrei don bun pynban kiba ïap kdang. Bun kiba ïap ha ka bam ha ka dih. Bun kiba ïap kdang. U David ha ka Salm kaba 103 u pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei. U ong, ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai, bad baroh kaba ha nga ïa ka kyrteng bakhuid jong u, bad wat klet ïa ki jingleh bha jong u baroh.